megalayapost.news. Hadin bun senam balashu ino yingja klaim dala ban pendep yak jing tei kumbaga de ban long netmu kaken hun ki em bat MDC ka ke HDC ha ka jing lam ubak pen kraw kharjerin em katanat council lesen dangsian ki lejongo berjurip yak jing tei beper jong ka khasi traditional and cultural center ka bodon hajan ka pungbiam ha ka ne jing lejongo kaken hun klalap bak jing tei baro ki isabe namar ki jing tei belajan dep no artan lasange no kensan ban namar balashu kumto klaim tangshu ka jing tre bat klaim sumarshu bun kila jotno bat kelalong penban ki ketem jong ki kam aurea bat ki wede ki kam snew ki bakta ya ka jing singan jong pajba kane ka sentar ka kantum ya ka hall ka bodon lang bat ki kamera nang ta ka restoran ki cottage ne ki jkasa kumba shpotli bat ki wede uba pen kraw kum mulai tu maya kane ka sentar lasang bante ha ka snem arajar khatra ha ka jingmang tengka ka bakhat sauklur tengka henry ka jingte ka lasang no ha ka snem arajar khat kandai kadau ka jing sangeno ya ka jing tre kadai namar ka jing jor mekod duma ke Meghalaya State Pollution Control Board. Kincil kedua kita pergi. Kadang nak jadi kiri. Kabar kau ni, I kau lagi di Paranjisi, kita lawan senderan lang, kita sini ke banta, ban wanjungo, kita way lagi project council, kabar ni tip kum ke Khasi Traditional and Cultural Center, hanya po jiking kalong, kabar apa ni kum ke isi ke pertama yang layu ke jing ujor lagi pajba, nak ni kadang kathan, nang ni nak po, nak ni kathan maupun, bakadon ke project council kabar latih hari ni senem ke badep kata haus senem arja kapra. Kabahaga mang tengka kaba katsau krur hagi jing pelut pensap ki babun ki banta kum ka restoran nang ta gidon gidi ki jakasa abri ki bashi kamera kum kum bashi hoteli nang ta gidon gidi ki conference hall ki restoran bat ki wei di ki banta ki balak pelut hagi ni ka project bat haba ni kum ki dekot ke bathamai jo ki isi ki MDC ki bathamai ki bashimti ya ki isi po council ni layo ki jing ujor ki pajba ni ladon ka jing thrang ban wan kmi ya ki ka project council ni po jing kalong bat menta ke singi la yo man wan ha ke jaka ban khmi da lagi jongi khmat ban nyilap sisa bagi ai ka bagi pajba ki pan sngo ka ai ka bagi pajba ki ujor le se kade sisa kumta bat la I sepe le se ro ngi pech ke project nganong phi ha kamang tangka ka bakhat sau krul le se hare ka jinglong jingman jo ke project ni iba la I sen ai sisa but ya ke project hi lasdang na du usnem arjar kat pra ha ka face ka banengkong bala te ke project balasdang pada kena face ke baar husnam arzak kendai. Andai day husnam arzak kendai nomor bagadon kacing ujor nak Meghalaya State Pollution Control Board dan ke MSPCB. Lahapan pensangeno ia kena project kajungi bat hadu menta kasa kongreng gumni. Nyimpat la ban penokam kena project ke council ke the pisa ke bay tengka daki krur. Bat ke ai ke bangilap menta kalong ba ke kam isang sangsot susu kalong ba babun ki jingte ki bala penlut bante ya kene ke project pikir nadu ka restoran kene ke restoran ru pi la bamdu da gading la jot rathai kini ki conference hall ki bala jot rathai pikir ini cottage lani ki jaka sa brio ki kenja guest house se kumba shikamra arkamra anong pi ka jingjor ka bala east asia bala se bante thmai ya kene ke project long ka e ka ba kan simbiang le se kan kta biang ya ka platang ka ya ka platang ka jong council tina anak kene jongi kum ki MDC ki batmai it khot jong ka isi ki simti ya ki isi po council da ka mensim ka posokia bang le jong tip ya kene ka project jong council hani po jiking kalong ya wan khi lagi jong hikmat ban pet ban bisar bah barka e ka bangilap kalong ba hot ngila I ba jinglong jaman jong ka project la I sepe re ni don ka jing thrang ba lese nang ni sikmat apo jong ka jinglam jong ka isi ka jungi apo ka jinglam jongi kum ka isi ka bathamai in sim ye ki sinjam ki ba khamha lese ban pentikina ba ki project jong council baro nang ni sikmat kinong ka jingker khu dam ta pajba jong ka jalahi bar ko we kinong ka jingker khu lese ban penmi khajana ye council ru khnang ba council ka jongi kala ban yang halagi jong ki jat ko bang ju ong hi kalong ba ka council ka jongi hagi ki suppose nam le se la ki pentri kam hok ye ki scheme ye ki project ki ba pher jong council
ngai scam baka council ka jongi kala ban yang hala ka jongi kijat kam dong kam balik krong ngatai eke ek basusi kalang bagi ni sop host tam le se bur ki project ki scheme jong council le se kila shulong sep e kai dei nak tak dok council hadu mentang kam patla ban yang hala ka jongi kijat le singi dah ban syukrong ban up nang do re nang do eke ek kata ka bangi ni kam pele jumut mentang nang ni smar kalang bangi kwa ban petikna sapi pai ba ni kum ki isi ka batmai nin kmi ba ye project jong council bagi project jong council hi kapisa jong council hi nang ni sakmat kan long nam daki ek ba pun mentoy council perlu balong jing ku ha ba de bagi ka PIL ni ka public interest litigation dai ka bala ujor ka ni ka MSPCB la ni ka Meghalaya State Pollution Control Board dai ka jadi bar kan ni ka an ka ba tengku par kini ki yeng ki jakate ki bala lesi ki bala jan ye kini ki rut ani ki river bank mo te kami kata kecing ujor ba kini ki building lah ki project council le se kila atur palat syarut jong kini ki wa dei hang ni po dam kamba pietip ba kini ka jinging kalong kadon hang ni hajan dam sai te ka jingmi jong kini ka jing ujor na kini ka MSPCB kalong ba kini ki building ka ba council jongi kila te kila jan palat hang ni ka wa dei nak kata kadau habaka lami kani kajing komplain kani kajing ujor la pensangai kani project yang council pat hadu mentaru kadang sakut kumde bat kala sedang ban jor thai wa kini building pala de sibun ki building le se pala de kala jor thai biang imla shu ban ong ba kani ka building le se kani ka project kanang ya sakmat marba lalangi kwa ban kini sakmat kani project kajing lut ru kandang kham kata shu nomor ba kila abun kila jor thai kani ka building ka ba ni ngila UI kumde ka bangila kami habang ngapet ya kani ka banta ka ba pensak teng nak yang council hakabe de bagni ka project ini jinging kalong bahaba lami katu kacing ujor nak Meghalaya State Pollution Control Board na ka MSPCB mo te ngam shim la UI ka e ka ba nak yang council se kini ki snem ki adep ki le mar kmi bini ka project rekla sakut khongrai bat kumni ai dei hunu snem bala adep hanu snem arhajar pusau nambakla Barangkali juga kuat habakala sim hearing yang kena PIL bela ujor kena MSPCB. Kalau ayah ke judgement ada ke raikut banong ba kini ki building bela don lupa. Shua banbi ke tukaan banong ba ya kini ki project lani ki building ki ba hajan ko ruak nginom syak syuk mentai. Tenre kani ke project council kolong ba kalau awan shua banbi ke tukaan. Dai nak kata-kata kemud ba ke kuat kalau ayah ke raikut ba kani ke project bela don pa kani ke building bela don pa kam la shu man khang re ai kinyat rangkat balki kendon ki ba perking le se ki bangi ni haban sim re ka bang sulap kolong ba ka ba pens ko dia kolong ba le se ki kisnem bila adap ya kani ka project ka ba council ka pendu daki khatsau krur le se hakamang tengka ka ba khatsau krur na klem yu i ba kendon kata ka jing budin lani ka jing simkia hak ba de ka project re ni kum ka isi ka patmai barsen simti ka kam mang tai po council ka benengkong ka bangile kalong ba ni kmi bina ki ba ka lesi kini ki isi bala dap kila le badi kini ki project ki basak teng lesi ki basakut parga simkia sisang no pi dai na kata kata ka skiru ka bamta ni wan ha ka jaka ta ka mensim ko basukia na barba idon ka jing sukia ba ka pisa jo ka council lesi ka susep kai nomor bigi ki project ki ba council ha kini ki por bala dap kala the pisa kala bai tengka kala kim trekam dai na kata ni idon ha ka jaka banta ban kmi bina bat ngidon gaji kermen ban nang ni sakmat le si in la ban le ya ka batam nam ta ka jing bha yang council Meghalaya Post.news